khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Seng Kmie ha ka 9 tarik u Naitung 2022 ka la pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka West Jaintia Hills District ha ka jingïalang kaba la long ha Tyrchi Inn Conference Hall. Ha ka jingïalang ba la pynskhem ïa kine ki nongkitkam, la sakhi lang da u President jong ka seng na East Jaintia Hills u Bah Deibormi Rymbai, u Secretary ka Seng Kmie u Bah Wanbun Dkhar, bad u President jong ka Seng Kmie u Bah Donbok Dkhar. Ki nongkitkam jong ka West Jaintia Hills District ki kynthup ïa u President u Pynbiang Rymbai, u Vice President u Bah Overfive Biam, u Secretary u Bah Christine Ksu, u Joint Secretary u Bah Herbert Bhoi bad kiwei kiwei. Aho. Duskhot ïa kane ka jingïateh kular. Ba ngan kohnguh bad buh lynti ïa ka riti treikam jong ka HITO. Ba la seng, ba la suit la shor ïa ka, bad ngan trei na ka bynta ka ri bad jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri bad ki paralok parasnam. Ba nga kloi ban aiti lut wat la dei dei ban ïaid lyngba shispah shah jingshitom na ka bynta ban ïada ïa ka ri khlem kano kano ka jingpynñiew, jingbabe. Nga long uba kloi ban ïapeit bad ïa ka jingim na bynta ka daw bad ka HITO ka ïing. Nga shim ha lade u briew uba bha uba ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba kane ka seng. Bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut ban ïa kut. Nga dei u tiar ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh namar jong ka. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan phah ïa la ka jingim namar ka ri, ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Issue ba nyngkong ruh him ka seng jong ngi toh ha jingïatoh ïaleh pyrshah u dawa na ka sorkar jylla wow khang ïa kita ki coke factory be-aiñ ba em sha East Jaintia Hills. Ïa ka jingïatoh kane da man ka issue ba jop. Da bun ki coke factory u chah khang lyngba ka jingpressure jong ka seng jong ngi wa ar wan halor ka jingpynemkam ïa ki 300 tylli ki ventilator ha jingïatoh wa kitu ki briew ba shitom ba don critical ha kitu wa ïoh da ka jingkujur COVID-19. Te kane la man ka issue ba jop hadien u da tuklar ka seng ka sorkar da pyntrei kam ïa ki 300 tylli ki ventilator. Ka issue ba le da dawa ïa sorkar u exempt lane u HUT noh ïa ki manbei lane ki khamtam ïa ki staff ki nurse ki wa kreh ha health department lane ha kano kano ka department ïa sorkar, u dawa ïa sorkar u HUT ïa ki ha por COVID lane por lockdown. Ïa kane la issue da jop man ka ba jop da e ka order ka notification sorkar u pynshong HUT noh ïa ki manbei u ar met ha por lockdown. Ka issue ba soo da dawa ka seng ïa u step down lane u pynhiar dawa hiar shuki noh ïa une u General Secretary jong ka Meghalaya State Olympic Association. Kane la man ka issue ba jop une u Dkhar da hiar shuki u da thung ïa u Doma Parit ha thaw jong une u Dkhar. Te ka issue ba san dawa ïa sorkar u pynku ïa ka upper age limit ha ka rta ïoh kam ïoh jam ne ka 32 sha ka 40 hynrei ka sorkar da pynku da 32 sha ka 37. Kane la man ka issue ba jop jong ka seng jong i. Te da em leh ka jingïathih ha jingïatoh u dawa wow pynhiar dor jong petrol diesel ha u bnai 11. ha ita 2021, kane la man ka issue ba jop. Ngi ngin ïaid hi da ka lynti kaba la suit ashor ïa ka HITO bad kumjuh hi ba ngin nang ïai mait nangne shakhmat ïa kaei ka lynti ba ngin ïaid. Te tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, ka long kiba la khreh ba shen ha kine ki sngi ngin sa ïakynduh bad u Lat ka jylla ba ngin pynshai bad ngin kren beit ïa kane ka IOA ba balei haduh mynta ki dang pynsah bad lyngba jong u un rah ktien shapoh Delhi, balei mynne ngi la kular ba ngin leit sha Delhi, hynrei hynrei ngi lap ïa kawei ka kot kaba napoh Ministry of Home Affairs ka la pan jingshai na ka sorkar jylla ba balei bym pyndep shuh ïa kane ka agreement jong ka Khasi State. Te ngi na ka liang jong ngi ha ka sngi nyngkong la 11 tarik ngi la ïakynduh bad u Lat bad te long ruh kiba la khreh kawei ka bynta ba ngi ngin dawa ban pynduh pyndam sha shipor ïa kita ki Autonomous District Council kaba don hapoh ri Meghalaya, kata ka Khasi, Jaiñtia bad Garo Autonomous District Council. Ba ngi ngin dawa ba Lai krat ba da em lang ruh i naduh waroh lang ïa kami naduh ba mih na ki ïung ki sem ki shnong ki thaw jong i. Naduh u ïa u poi ha kani ka thaw u mang ïa kani. Ïalang ïa ngi u pynskhem ïa kani ki nongkitkam jong i. Nyngkong eh, pdiang burom ïa u President jong ngi, neta na Central Body, u Ma Donbok Dkhar, bad kumjuh leh ïa u Secretary jong ngi, neta na Central Body, Ma Wanbun Dkhar, bad ïa u Finance Secretary jong ngi, u Ma Ebor Pasleng, bad kumjuh lang ïa phi waroh, ïa sngewbha ïa phi sha kane ka jingïalang jong ngi u pynskhem ki nongkitkam jong ka West Jaiñtia Hills. Te ka jong ka jingtoh ba jingmait thang. Te tip hi nga da u man u president jong East Jaiñtia Hills. Dang katto katne bnai i leh u da pynskhem haitai ha East Jaiñtia Hills. Te lai luti jong ka hapoh ka jingsnem man ngi ka luti ko ïa ïoh jngai. Wa ïoh jngai ïa kata ka jinglong jingman ka thaiñ ka ri ka muluk jong i bad kata ka luti kret kam. Kawa da ïa phi u pynlait ïa ka por kordor jong phi u em bynta lang u pynskhem ïa kane ka HITO district jong i ne ka sngi. Te shi kyntien ar kyntien u kwah u pynsñiaw ïa ki paralok kiwa em te ka mynsiem ka mynsiem ko kit ko wa khia ko chon na bynta ka ri wa ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi. Wa ei wa kane ka jingpynskhem ne ka sngi ym toh man ka u neh ki i dohkat hynne. Ïoh ruh te ïa wa da ka jingïakreh lang phi waroh wa ham ong wa da u president da u secretary ïa ki leh waroh. Kam ju lai na kiwei ki por, kiwei ki por ju sñiaw phi i ka HITO ym em uno uno uta u boss, i waroh man i ki ju don hi.